Kumlepat ba bagi bidang sobhai pi syagani program Jingieid kamaran ting. Ringkat lang bagi antor bernya ki bedan lagi jong ki kana. Hang ni mentah bat nga ngedoni I ba Gregory Nongrum. I bedai I Nongruai ba I nong thok Jingruai ru. I bedan ringkat bat kaban somersault bat ka blue temptation. Tementangnya sengap. I kejanya kalan gejangi bat I ba Greg. Kumle ba Greg bidang sobhai pi syagani program Jingieid kamaran ting. Blay. Bat ngangit ba pim not masuk kene ka bat ngani opor ti si pat ba ki pet bade program bejangi kin dan si ki badang long thamai pi kin yat I jump ni tho chang jong pi ke nya len ti ke jong pi bat ka kam ka jam ko pi tremo ka Okay. Tengah di ba Gregory Fort Nongrum si kat Greg bro ki kat Greg tengah di nong tem nong put si tho Jingruai si mi Jingruai nang ta si pen produce day ki we Nongruai nong put ru mata dan ki band si te la slam ta dan hani kam kum nong tem nong put nong tho Jingruai sai la bun ya ka khat ar ka lais nam kun tu trai te tangatahi kata di jing jenga pro si jing ngale tagata kumut adu dang pi la just pi just tenal bantem banwai lalu nang red jing sisa I men jenga I sedang kong di baba jenga te si dan I gitar berat ha kat ni try itu gitar hingi si tem itu te na itu uru penyikayanga unang na iwi para marjan tu penyikayanga pemta terter tinggal sedang tem na do kumtahi sunrus nam la bat gitar la menimbul dang tem nang red si setengah ban tem di ni Jingrai nyam untuk si tem na tang nama panang ban bat chords tu for sistem tang di open string tu kan nong su kan tambalong last tu ima Jingrai ke kumu fi ban drum bat ka ban bat ka somersault kini te ki bands te ki long ha dian bahada la kham he la kham san tu kan dia namar na try ka first band mga dan menchapa dang like school untuk tengah di kelas 8 itu bang tem first time live stage kan itu di first jong bang yo mat dia kata ban dan ha band ba bek terlok tenat si ko ahi nomor pek gini ki nong tem nong pod te atau ka por ngi dan tang para kena school tu ni form band de ka school jang aru di na Christian Academy te ka di ka school ka balong dan kini ki worship ki game tu te si poi ba tem te ka dan ko ka snam ki le ka special concert tu ni tem tu te nang tu ma ban poi berkat pada ba hak tu keju hi ka concert ni jong ba ador tem ki band members yang ana somersault te ha tu ka por te kita ngaru orang red ki te la ka jong tambang la yakan la itu no tai tamam ju poi te ba hadin tu te ya ilat glenting no gi poi te si poi ha ban te ka tu ngajoin ha u arajar katsan tambah shwa ka tu ru ngala dan gi ta kumu ka solo rufia lang pit Roy ni bidan na kenhon ni tipo hoi em galong ka ya lang hi baki band solo te ngam ju perkan nomor nga bun artat banga puli atat haju kapor ya haju kapor te ngang college untuk pendep college pendep masters ema te mdaham dan por menta bal asang yo po te ngasang marweru gal asang to jurai just tang benta solo career to te bat kini ki bands ya ki dam ko menta fi full time musician ne fi full time ngadon kini ki bands Blue Temptation somersault ngatem kini ki bands nang tanga pentem deru iki obun bagi we kombat Rudy Walang kom gini ka band soul groove ema temen suara ngala pentem abun ki chat band yu ki bala cut ki nong tem nong put ki apa nam na apa tem lang tu te menta tengah fokus we kumni tang kini art league bands and then but session mga tem gitar ki beri kum tu marga instrument janga temin gitar hi te ni ka drum fi tam ni shoot tem tu lah pro studio na ne tang ba shoot how is beat into but somersault fi tam guitar bit mostly ya ki band sa tem guitar bit ti pila batay mo fi tam but fi dan but ka blue temptation but ka somersault kum no fi pin batay ka por ka jong fi ban ha practice ne ban perform ne ting ki dan ki show ki ba ye ting kho lang ka blue temptation but ka te ki bun mentaman kapor kum tu ki dan hi ki jinga tingku to mom la hi ban light te menta ka song be hanga hi na markiru ki ai long setena be ki de gi brevis tu lang mo ki hablong kum ta hi ha ban fi dan te dam dan jis tu lam kham hi te setena ba ki nisiana sama sal ki stu ki nisiana po yuru ki stu
kasulong bet kat bayo ningkong kasi ken bi kumta nomor hangalong ka ketien kalong ken bagen nong andala ai commitments tu akular mo te pendak bete larang akular sayo yo sama sol kumno kawan shu ini gi ngam sim shu nomor akular sende kumto ben Today kumta ki adjust kumya pada nak kalian tangki. oh you don't think komentar ki di band so ibu masek second choice kumto third choice gitar ba replace yang Ile umtai baro hi kini gi batam bass ru dan bari place tam drum ru dan namar mla lain no teng teng la kam ka jam Kadi. kitu le gi baite ngaman nang khami opo namar nga debet tangani kiti gi man tigi khame namar kitu te gi bon saka kam jungki e baro kidan be bat kam jam sini stai te kum tashi And on the wings, ladies and gentlemen, flying the jet tonight. Give it up for Gregory Ford and Shuh. Apa ke sama sol kini ke folk fusion mah betem ni kata. Ke blue temptation kini ke blues rock. Hakatar kum nu viji adjust kum gitaro. Hoi te hablong nga tinga singet kum ne ba kum nong tem ne hunu ka kamru hablong hi bala ban long versatile mo ban agano ka cap dan kam ban long kum ni pilong kum to te ngaru throughout ke career kum to gi bro kini snam ngai ngasngap lut khat jingrai hip hop metal ru ngasngap rock ru ngasngap gospel ru ngasngap lut funk jazz kat badan kenang baka long ka pin yar jingmet te ba pin tip gi begi ru kam long gi sounds mo kum no ki long ki begi sur jang ki begi bre wi jingrai ta te ka yarap ha tu te ka wairu long banga tanat ban tem lang ni tem tu te ngasat sim kita nga tem lang bat ki kum to te ka tu ka pen long aware mai kitu ki chat sur kum ni ka jazz kum ni ka funk kum ni blues kum ni te long shula kum ta hi te da poi ha gini gir real kum to bla dai ban dan ha ki bands ki practice itu kala one hi kala shuan la ka one hi kalong Lang iwe lu. ha ka shu long ba ka practice imon man ka sngi phi le phi long bet consistent man ka sngi te ong kam suk ni Kinyat pang ke jingrai ke jong pi ru ba Greg mo ako wan kili kat no kili ke jingrai na kalian jong pi pirai solo. solo te ngarang dang shu sedang demo da ken ngali has solo te ngam pat long shai ru namar ki numbers ki nong ngap ru try ki dan nang ya duna hi te ngarang pelak tang artli menta kita ru ki dei namar ba ngai le kan ka competition ka dei all india jong ka geo savan te ka geo savan penya di kan ka spotted competition hatus nam dei arpo arajar arpo te pangale ka competition te ka yo placement ging te ki bajab ya ka competition kas ya ka jingrai jong ki kin pelak na Warner Brothers ka ka record company Warner Brothers te Warner Music ya ka teng te ki pelak na ki te ngai sa sedang nang tu haji sisang ju pai berkat ngasi thong ngasi dan ki jingrai jong dum ju pai berkat te ang tu te ngai yo alat artat bakadan longga marketing ke ir ki arab te longga sub ba kan te hadian katuru kaba aru kadi naka empowerment fund kadon kawi ka company na po Bombay kadi ka company basit distribute jingrai kum to kan kini ba fiyo Spotify ema te katu ka company ka penya kal long shim entry kini ki funding de te ki pelong kan ka empowerment fund te nga apply to ka fund te nga yo kan hau 2023 te nga se apply sa to arjing ba te kum tabi kalong every time dadi ba kami kala lenti te nga sa so yo jing mut long ngolo long sa ha yo mat sem hadin ka to kan so yo mat sem hadin ka to te nga sa long okay mi try ki brew ki stanat mo ban singa te nga sa tho man tang la tho shu ki la dan real nyo kali ki bangan palai ta try next year te ni kan long ka first EP atat nong nangamar way Mamar man ubrin dan la ka jong idan le ke jing sedang first time ke jangi but kebelang curious nga ban tip ko ka jira jo pi with you Hoi. Katu ka jingrai ni pipen ang badu Mannequin. Hoi. Ko matai kin diat ke jing mut ke jung pi pipen ang lu Katu kasilong ni ko abet ban bu nomor katu ka jingrai ka di sepang ka jinglong
long pi ya ngong morong ya samlanding dalam la belen kata tu beroi te ngaruh akal jingia lenti jangan lap kum ta ki don teng ki tu relationship teng kim long pi sngo kum bam yo sngo thu te bi ti breu sngo kum bai long tang kum i mannequin gin kum ta kan som bi long tu dan emotion dan ye banyak keren room ya pe Kalau sudah baik. oh tiga mat na dia kata kadang ko aban pi kata di ngap ka Hynrei ru kastana ha kalong love song emos nafa it's very fun dal apa isa din pa de kum tu kalong pa twist kan san ki bis su thu ba oh kini ki sulong comment tang hai ni surface kum tu te ha mas po bon ba ka jing puja ka jing bom su thu jing buat ke kita e video Kok mau pi gitu. ha na tho i jing roi gitu ba tho um tu ti la kham slam teng teng ma ki dan ki por kam ju wan dama te ka tu jing roi nga tho kham trai sis nem shwa ba kan mi to asa mi pada ha ski ha ya tu video ru le lang ba di eldhar lt je perlok ru ba ni la tray la bon sin ki videos jong blue temptation ru bon ba shoot lut el hi ki videos jong somersault ru bon ba shoot el te je la long experience kum tu te ya come up with the script hi ha ta pa hi nge keren fangan si ke usu idea el long banyak bawat actress de orang la ba si persangum ta te ngaru nga perkat no na kalyang jong ka jing roi ka ya hap ke isa you sit to So kamu pi tunda be jung creating film ke music ini. nga lit ya nga shim ya ka journalism and mass communication actually ko ngani ka lanjang pisya he te nga pendap na Anthony's ya ka you BA nang to nga sa lit masters ha ni hu nang to pada hadian ka to nga pendap net e ti hatu ka pori mei paru kisi ko abhaban long ta mo le PhD ki ne kom ta tenga ong ani PhD tengam ko anamar hatu ko por artat nga astu te ba ko bitang on roi ban put ban tembet te wala ka taru teng auto asu le net exam to nga hikai ru hadian ka tu te dang dep ha ne hui ha te try ars nem ngum to te hadian ka kam hikai ru ngos te asa no tu nga la long bit ta te full music be full Kayak pelong hiban i kata kamu finjit pada kini ke hakan ke industri. nga try ka de babun de ka de na ka jing kemen hi kemen sim de mla ban len namar ngam ko abangan sudai Bynriew ba la sai hadin chipo kat sans nem ngan pech hadin ngan ngopa nga klem le ek mga ko ban le ken namar da ka jing kemen de ka we ma te sudan bak ba Bynriew kerku long kat na ya lenti ki bon ki dang play lenti bi man ka por ki mi bet ki opportunities ki shows ki biang ki Hynrei ki biang te long kam ki lat ki mi bete manus nem te kadai nak tu hi ka sulong ba pen perkat yang ato le se kadai gani kan lat bang di ban ya jen te ngan sa perkat ka ji sha nomor mola kat ka kam la yo te long ka de ba hi hayeng asam Nanjing benut nak kalian tapi. kam dadan tan ka jing benut namar kata bang fi mentang komen ngas tunap te long ka ka bang nga khem step man ka sngi ngas tunap ban let ban tray ban let ki rehearsal kum man ka sngi jonga ka we bi jenga let practice debat namar ngatem komentani mun situ fi ngatem bat Rudy atem bat soul groove ang ta ngadan bat somersault ma ti kini bat nga tho Hynrei bat blue temptation ngidang le album bat blue temptation ti man ka sngi ka long ta ka na dang step ko bi jenga let like crap practice ka we one chani si bi je ban depth ka we te sausan bi jem to na sim break te Hynrei bi je la sedang ski we long kum to te ka tu hi man ka sngi ka sulong kap stanat ka tu ka ru long rutinem te ngam sudan itai jing benut ken haduk mentaru subiang hi sakawe ru atat long tabong fi long ka long hap long lat ka mai ru te long la ban su long tang hai gini jing thami ma ji teng tu shi atem so tanap tu tamba teng ka jing mi kamwan te ban pen biang ya turu ngawan ngasu pleno di studio hai yeng tu te ba planning kong le ngam ban play le di tang ba hadit gum tu ngas ki sedang wan ki kam jam tu ki Bynriew ki ko aban wan record studio ki ko aban tre ban ngate bon la pen bon ki kam la pen he studio kan bian ale kham ba te kata hi long hab ban ya lang ba ka tu long la ban chu long bet tang si liang kai tamba kata hi lada kimia gum tu try la ben ji jaket ta tamba le dan bak hadu taru kompat wan
Mata ki long shagi amin sin ki eki kai tor omol bapet le si. Alright. Nagani ka jala ka jangi ting ting ju ong ba banlong nong ruai banlong nong tam kam tam ni ka jala jangi ting ong ba kam la pendap da ka Hey. jak po ka jangi mo dailing ba ka jingi thu ka jing kren pi ka long chi sa ka amin sim ki kai tor nagani ka jala ka jangi ru. Ti Greg nang ni sa khamat ki pidan ban nang yakin tiu shu shu ka tam ruai kam tam ka jong pi. Kata te ani pat nang ong namar ka future teng kalong tip mo kum no kan ya tabalong mentate kat bangila balle ngidang siembet manus nem kum tu tengah pendap bet ki kambat sama sol rungin penmi album menta usnem te but Blue Temptation ru next year ngin penmi album te ngaru ila de ngabu ka EP nang tangai tre buun bahagi ne ki weki artist ki batre bat ngaru komentaru badi bahun marwen nga trefi itu hi te bat iru nga ale ka wi jingrai te itu ru inspire jingrai kumne te kumta hi kap kinang wan ki artist ki balang train nang ya shkamat kumtu te tangkata hi lawan tip ba kum kalong tamba shu bu dan box bu jing duai shu community ba ki shkamat kin ya bet kumba jing tumu te tangkata hi da ka ya bet te biang in nang ya continue Ade. Tikini ki live shows ki gig pada habana ik picture kam long tai da ba kam pun kam ba uyok ba ki gig ki. Ki shows te kilong kumtu hi namar kumbalong mentana ka government ngiru kila bu menta ki calendar ba kumni ki festivals tilong ka suk shiru kam ka baha ba kali am tu ka government ken namar ba kapin ngilaban bu lut ya ka fokus jungi tang ha ki shows ha ki por nang ta pada saplut por ha ki weki por jong musnem pada ban tho jing roi ban palai jing roi kum ta kan te namar ka tur kum sim por wa ka kam ban record ban tho ema kam dei basup te ngaru nga trai ka ni snem ru si snem te trai ka no si po ar po tali ki jing roi ba ya trai kan but wat nga ne ba ki ban ne ki weki nong tem ne long ka sim por te katuti ki wan kum ta dal ade gini banai September kum tu hadu trai banai March kum tu sidong ba good financial year Mo lang is kuma ba kam pun kam. nang ni skmat kan kam te hi namar kila bun mentaro tang menta kebala tip ki ki bangan tem mentar kila bun ma ki bala long ya thur gitu ki bampat long ya thur gitu mentangan let's stay sa zero festival ma ong ki rudi ro ngitam gohati Kini pun kaya kata ka. kan ni ka zero festival ka de jong ka Arunachal Pradesh ka zero ka de ka Jakash stay ha sa bakut border tadi te bas ba Jakarta ka festival bala aslam hi kila dan nadu ki snem arancar kat wei kat ark tu ki por mat te ngal ajulet teng sin mali temad Blue Temptation sin te mentang let ka ba sin te sabat ki ni ki festival ki ban long shenero kin sadan hi ta bompat announce te empat note ban ong ai tamba sadan bantah hi Kuno pi perkhat pat baga jing shem jong pi hagi kin hun tem ba per lap nuan do de ko kom tho jing roi ni ko kom tem ko kom ya kom yeng ga jong pi ti ka babun hi ka de jing kai ka liang jong ka disiplin ne ka ban bati por ne kita ki di jing kai ki bangasi ki bangari te mencha malong nang lit college kum tu tem ju teng nang re ban bati por klumar no teng klep no teng la pitch away la le ki wi kam te katuhi das dang temot somersault tu Blue Temptation hati kisnam trainer du kum arajar khat nyo kat prashan kum tu sedang ban wan ki kam ki jam tu te dadam bati por te ani jenjar ti katu di way ga lesson sabang ada nong ada learn bahakin tinggal hadu bakala long do long snam tam nang su ban tri ki kam klem da penbek pendiang lupa suatu komentana bentar kan ni ruban wan senila plan lupa mau kan uji komputer tu ong katu ka di ka way ji kai nang ta skaway ka long ka jing tri lang namar ni mo ang fi bandan ha ka band de jar mar lala ka jing jing perkat lala ka jing long lala ka jing liu ki brema jat pi ki jat te sangaru ngade ngasi tem gitar pun ba te mensuar nga pentem kini ki aruha choir nang ta jong narempei nang ta la pentem kini ki ani la pun ma ki nong roi nong tem pun ba ki bakhat nga ban tem gitar ki egam tu te ka turu ko way ka di ka lesson ban hab ban adapt
long hakanu situation pidan teng gi kuma fikli yang amane ko tu pangi git chat Jingieid ba ber ferma te ko tu ko we te banyak adjust gi Bynriew ban long sociable ma ban keren teng gi khna Jingieid flas tu teng ma mla ban thau than ang ba kata si kwa ba gi khna bikin kam slur te namar ngape ngesi lek kum tu samun hakani ro ngadang one judge ko we ka music competition hapos in Edmonds te ki si prolong ba ye ko tu ka Edmondian fest kum tu kan e ha tu ko paru ngai im tu pun ki khna ki long confident mental itna te hang kina sang mi kan tama ki dang dei gini ki barang like class 7 class 8 te ki don pa de gini ki khna amta ki ba thra ki la kham long samla do khen no ki dang long le ran mo ki dang long ting kum tu te ka tu we ka ba hi kai long kum hap kam janga tem dan por ban long kum tu kan fi long kum tu te teng ki Bynriew kim stanat banyak trekam kim stanat banyak keren mo namar kababuni naka music em kadai naka taru Jingieadei para Bynriew te namar pemla ban Shuh trai kum tu long kum ki we jat kam ta phila mo ban Shuh trai kham da don ke Jingieadei ba itu lani kham ke Jingiead su thu mo te kam jungi te dan kam ba ban su thu namar ki Jingiead gi mi na du sem na du not ma ka tu ka we kita hi lessons ki ba learn ban bati ka por ban trai lang ki Bynriew ban su thu I ka jingmut jungki ke baru khai tai te kuwe pa ka jingli ko ban kli phi lada phila ban ek phai bian se ke jing em ga barem ga jong phi ban ai jing mot shabar jong ga Jingiead ke thrai ka ta fala ban de like de nara jingli te namar ngaru ban ong ban perkat sabar ka Jingiead kam baru si jing jong phi ka Jingiead kababun hi man kasngi klam ka Jingiead te kam hi te tamba wala kataru ki babun ti ki di jiksneng ni mi pa hi mo kita hi ki ba ki dan ki por ki ba men shop padang khna te ni mies ngap teng kata te baro hi ngatrangi longum ta hi hai ti ki por padang kham samla dang kham long kham rit teng ni mies ngap than bo nyai li ba hoi trai da di mangala ban lik phai biang wan ong ti di tai tai long kham ngap gi tin shin me pa ma ki tep kam ha wala kim yo I jingai kum ba fi I ma phi na mar ngi pet da ka we ga jingmat mangi la yo I kum ne ka pertheng sto yo da kum we kimi pa jungi ki wan na ka to pat ka generation ni su thu da kum we teng ni sngo kum ba ki bataya ka babakla ne ta ba ka babun hi te ki batai bi ka badai te ka we hi ka bangala ban let phai ban ong te di tang ka tai su snap bai mi pa ma tang ka tai tikat tu na ekran mo nga snap phang ga jing thok khana ga jong phi jing kreng ga jong phi along ki jing I mean sim kham tam man tip kham ba ga jam ti ga jong phi tang ko ban ya chakwe ka ron bangin ya chaka ko ban ki li fi rapid fire question ani ka pot ti nge di ka ba ka jing kin skot tanat mo ka jing li wedding kong Jingiead Hynrei ha ka karaoke night de to Bon Jovi living on a prayer believe it you kata so bang wan halai ti kharas ke living on a prayer it's about thing Facebook na Instagram Instagram ate babun hi ka kam Instagram ila diro Instagram di band so Instagram okay morning person ni night out ni katar ko shong gisni dan gisni taba mostly night out mostly okay pizza ni putharo utaro do jam fi ani topping makan peanut butter ha utaro peanut butter okay. Best gift pila dio apa dia best gift idan iwe ba ay ngai tuki jing massage te gitu ba tin gi trip fair if like gitu jing biang ba gitu namar ngating teng ni ba shong tem studio shong kemain pangmet te suk tu kawang na tu triam ban agi fitai biang ba best joke pitip pata di best joke kai asno ta tiga haban jingi te ani be summer kids da summer salt legi ya nangma banyak kred jokes tiki tu ngani ko way mo dan ni way am ko apani kertangi di politician ta kiang ana di iba he Bynriew ba suntur te kiang ana ada bampu tharu ita te long ko tap CD na chutan tap CD te dai di ba kan ba ta okay craziest thing bapila jule craziest thing the labun fi tip ship tanyam kadang ko way ka por bangi bakla mang yelit wedding tingnya bakla ngi apa wedding juga way brit
Dia atau kepuar pada long ya dan seperlok untuk dia ya ngolong le ran dia banyak mi biang lah rum dah mas pa ai song sendan yang bab sendan perform ni kadi ko. ya me apa shulin kom gitar kita Ya to po kri ai kum no. Pisang be kata ka ya gila apa yang tu tinggi long be liam dong samtip hiba tinggi pecah hakata shul jaring kat bahang turu nong ya thom dan te ta wedding tinggi yang bes itu sia kampawan mah kata namar kamde gitu kumentat he wedding de ani lah tho kerteng lah tho mah tuar de favorite childhood memory. Mensyang asyik smart hai khmat yang Jingieid dan tu ki berendang tu ngasyik setengah mensyang tu bitu gitar berit pokoknya ngasyik stem si ruain tu bar itai kena Teka favorite genre Bynriew kam rasam pada. de kamresem Mene na batai Bon Jovi mo favorite gara kene temen ta Hynrei kam rasam pada. ai jong ka Adele tu someone like you maka tu kham long apa kamresem tu long river tu senada Relax ni adventure. adventure anytime any day setenat hawa ngari la dia bas tenat ban let's kini kan ja cloud trekking let's ki wa ki adventure any day So nice. Gregory shibun ka po jong pi. Kubek fi Iki Jingieid thup khana ki jong pi ki ting parang jong pi chi shai kla long ki jing I'm in sim mo ya ki pat ba ba pet ki ni program ka jing ni por but ya na nong snap pro ni ka por but nang ya ki sha plang hakam ka jong pi ba kita ki project ka jong pi binang sa kubek shiba nang ni sa khamat ta kubek fi Kemarin ting ke bom ka kising kinyai sawa haman ki jaka. Kat bedang rio kedoi tara ki serten rai ki nom jar ngai. Ki bari kor ki lariti ki sap ki phong baharukam. Ki ting shop ki puran ki kaitor bat ki simping.